Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Meghalaya Power Generation Corporation Limited kalasdang Pyllait Teng ya na Umïam hadirin makaladon kajing maham kabawan naga Indian Meteorological Department kabala batay ba kandon kajing hap slap haki hinyosngi ki bansawan kamtam namarba ka Pung Umïam kaladap Smam haka jingdon jong ka kabala keu sya ka lai hajar arspa khat ndreu pon khat san put ha kani ka Pung ka bajupun mi ya ka boarding electric laong ba ka Mepgcl kalasdang Pyllait na ka Pung Umïam stage 1 ha ka por khat way baje sau po minute chiteng senya jong ka arpu waytrik unai lar arhajar arpu sao Chairman cum Managing Director ka Meghalaya Energy Corporation Limited Sanjay Goyal ula pentip baka rukom Pyllait ya ka na Pung Umïam kalong ha kata ka rukom ka bate lakam bat pet ngor bha kanang banlat na kanu ka jinglong jingman ka bala ban bu jingma ya ki benta ki ba syapo nadu ka rukom play ya ki kerdop ha ka benta ban den ya ka Pung Umïam.